khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ki pulit SRT ki la sei noh ïa ka met jong u samla Wanboklang Kurbah na kshaid Tdem. Hynrei na ka daw jong ka jinglong riat palat ka jaka ha shnong Traw, ki pulit ki la rah noh ïa ka met sha kawei pat ka shnong. U Wanboklang Kurbah, u ban kyntu sum samla kiba la jah naduh ka 20 tarik u Nailur 2023, bad kiba dei na Marbisu. Ïa ka met jong ka Phiban Kyntiew Sun la lap hynnin ka sngi ka 3 tarik u Risaw 2023, bad ïa ka met jong u Wanboklang la lap hynne ka step na ka jaka kaba jngai kumba 2 meter eiei na ka jaka ba la lap ïa ka met jong ka Phiban Kyntiew Sun. Haba ïoh ban ïakren bad u Rangbah Shnong ka shnong Traw, u Bah Donborlang Kurbah, u la pynpaw ka jingsngewsih halor ka jingkhlad noh ki arngut ki khynnah samla. Ha kajuh ka por une u Rangbah Shnong u la ong ba ym pat lah ban ong ba ka dei ka daw aïu ba kitei arngut ki shim ïa katei ka rai, hynrei tang ka ïing ka sem ka jong ki ka lah ban tip kham bha. Katkum ka jingïathuh u Rangbah Shnong, u la ong ba ki ïing ki sem jong kine arngut ki khlem ujor sha ka shnong ba kine ki arngut ki la jah tad haduh ka 24 tarik u Nailur ba kin sa pyntip bad pan jingïarap na ka shnong. U Bah Donbor u la kyntu ïa ki kmie ki kpa ba ki dei ban ïasyllok bad la ki khun, khamtam eh ha ka por ba ki dang sdang samla, ba kin long kum ki paralok na ka bynta jong ki. Ja ngi poi pyrkhat mo balei kine ki khynnah ki shim kane ka rai. Ngi sah ïa ka Umdum ka nangta ka daw ngi ka daw ka daw balei ki shim. Te ngi na ka liang jong ka shnong ngi sngew ban kyntu ïa ki bahaïing, ïa ki longïingkren in general. Khamtam ïa ki kmie ki kpa, haba ki i ba ki khun jong ki ki la sdang ban ïa khie samla, ka dei ban don noh ka jingïasyllok bad ki khun, ka jingïajan bad ki khun. Lane ki khun ruh kim dei shuh ban lehraiñ ïa ki kmie ki kpa ba ki don kano kano ka jingmut ïa u briew ne ka briew. Khnang ba naduh ba sdang, ka mut ki kmie ki kpa kin tip kein ki khun ki ïaïaid bad no, ki dei paralok bad no. Namar ba hadien da ka la dier palat ka por, ka jingïadei hapdeng jong ki ka la suh thied, ma ki ka jingïadei kam lah shuh ban pynlait te ka wanrah pat ïa ka jingeh hadien hakut kein. Te kata hi kaba ngi sngew in general, ym dei tang kane ka jingjia ka shnong jong ngi, sa kiwei kiwei ki jaka ki kmie ki kpa kiba ïa ïohi ïa kane ka jingpynphem khubor na ka liang jong phi. Kata hi ka message kaba nga jong u rangbah shnong ka sngew ban ai. Kiba kum ki shnong ki thaw te ngin ym lah ban batai. Namar kato ka lah ban dei ka daw jong ki shimet ne ka daw jong ka ïing ka sem. Te ka ïing ka sem hi ka kham bha ïa kata. Ka ïing ki khlem ai ka missing report mar syn jia kato dei te haduh ka 24 tarik ki dang pan jingïarap na ngi ka shnong te ha ka Sunday 25 ngi pynlong ka jingwad shnong. Te ngi la wad hi kylleng kylleng kane ka bynta ka area jong kane. Te ha katu ka sngi ruh ngi khlem lap dien khlem lap ksai ïa. Te hadien ba na ka liang jong ka sahra ngi pat meeting kyrkieh ïa ngi ki rangbah shnong area. Te ngi la ïa pyndait ha ka sngi ba ngi la ïa pynmih briew lang sha kane ka thaiñ Lyngwa Mynsaiñ. 2 tarik. Te ngi ha ka 2 tarik ngi ïa mih lang na shatai sha Lyngwa ruh ba ngi la ïa wad lang namar ba katkum kitu ki jingïathuh jong ki briew ki jingïohsngew ki khubor mo ba ïohi mynta shatei don khynnah shatei Te na ka liang sordar ruh i la kyntu lang ïa ki rangbah shnong shatai sha Mawlum, ki la ïa beh lang ïa ka nongbeh sap ter ter kito ki area. Ngi shane kan ka bynta ka area la jong. Kato ka sngi khlem ïoh jingtip ei ei. Te tad haduh ynda la dap hynriew shiteng kato ka sngi, te ki don ba phone ïa nga, ki ong ba don ba lap ba biang sha Biang. Te na ka liang jong ngi ngi pyntip ïa u sha Biang. Te ngi ïaleit lang hi ha spot kato ka sngi. Te kato ka sngi ka dei ka met jong uto u kynthei ba sei mynnin. Te kato ka sngi namar ba ka jingriat palat jong ka jaka sa ka miet sa ka sniew palat, ka riat ki ei ngim lah, na ka liang jong ki pulit ruh ki khlem lah ban sei. Kato ka sngi te mynnin ki pulit ki la lah ban pyndep ïa ka jingsei ka met jong u kynthei. Step ka 7 baje te nga ïoh phone na u bahaïing jong uto u shynrang. Ki ma tang step 5 ki la dang wad sha kato ka jaka. Te u ong ba u tip sha nga ba la lap ïa ka met jong u shynrang. Te namar ma ngi pat naduh mynnin hi ngi la lum ïa ki shnong baroh khoit ba ngin pynlong ka jingwad mynne bad ryngkat ka jingïapynbeit lang bad i OC nangta napoh police station. Te da la ïoh pat kumto te ngi lum beit ïa ki shnong te ngi la bat ïa kam to pat keiñ ban pyndep ïa kaei kaba. Namar ba kito ki khynnah ngi ithuh ithaw ha, ngi dei shi kur, ngi la ïa long kum shi ïing shi sem hi. Ym dei phi u khynnah ba kum ban ong ba tang mo ba kam kai ne ym dei tai. Ym dei u khynnah ba shida ba hok ba kohnguh sneng bha. Kata hi nong ban ïa don daw bad no bad no ruh ngi ngim ju bna te. Kata hi nong du ba ngeit sneng ma ka nga i namar ngi la long kum shi ïing shi sem mat kito. U dei u khynnah ba ïa jan bha bad i kmie. Ka jinglong close jong u bad i kmie ka long ha kata kata te. Namar nga la ju i barabor hi ka long close bha bad i kmie. Jingtip na i rangbah shnong jong ka Traw bad i la khot ïa nga ba i la khot i la wer ïa nga bad kumjuh ruh sordar i la khot ïa nga hapoh ka ophis hi ma bad i la kyntu ïa nga ban wer ne ban khot lang ïa ki paidbah nongshong shnong nang ban ïa wad ïa kine ki khun samla jong ngi kiba la jah na la ïing. Kumta ha ka 2 tarik ngi la ïa mih lang ka Lwai bad Sohram bad Traw ter ter, ka Lumynsaiñ, ka Lyngwa, Mawpynrum, Mawpynneng bad Mawlum. Ngi la ïa wad, ngi khlem lap ei ei baroh shi sngi. Tad haduh na janmiet ki don kiba la phone ïa nga, khamtam nga ïoh ban phone biang ïa i rangbah shnong jong ka Traw, i la pyntip, i ong ba la suba ba la lap ïa kawei ka met ïap. Hynrei tang bym pat ithuh. Tad haduh 3 tarik sa lah ban ithuh ïa uta, ïa ita iwei iba dei kynthei. Ta hadien janmiet 3 tarik ngi sa ïoh jingtip ba la don biang sa iwei i met ïap. Te haduh mynta sngi 4 tarik, ryngkat bad ki pulit, ryngkat bad ki shnong na Traw, ryngkat bad ki nongpynïaid hima, ryngkat bad nga u rangbah shnong na kane ka Lwai Sohram ruh, nga la leit ban shim bynta lang, ban ïa kynduh lang kumno ban ïa leh ïa kane ka kam, khnang ban ïoh ban wanrah noh ïa kane ka met ïap sha shnong. Kumta haba ngi la pyrkhat ïa kata, ngi da aiti ha ka bor jong ki pulit, ki pulit kin leh ïa ka jingdonkam ha ka. Na ka liang jong nga ka long tang kata.